Nakaliang ke parti jong ke Voice of People Party ha kecinggalan presiden barang ba kaseng uba aden pasya moj kalapen menapat ba ban penlong yang jingiaid paidbah hakmat Secretariat akan diturik nailar aja pendrio Kubli fi baro link ba kani ke video ngakwa ban pensyai shikinong shong jong ke jela hagbedi bat karai jong ke Voice of the People Party ban penlong ya ke jingiaid paidbah ke jai Shamin Secretariat akan diturik nailar aja pendrio Kidon shibon ki mat bat ki jinge ki baka jela kay kendo kebalon ra ia ke jing bat ki jing jinja ka kraw ye ki babon ki nong shong kani ke jinge paidbah ke pynpaw ye ke jing bitar ke jing ki paidbah ye ke jing bamhon ke jing ki paidbah ye ke jing persya ki paidbah ye ke rukom trekam jong ke sarkar MD kebalon persya yang ki try muluk ki try jaka persya ki beduk ki bakeduk ki berit ki beria ka pen kharoi ki kam bamsam ka rukom trekam ka paria ki snong ki thau bat wanra ka jing pat ka jing pra ha ka jai benriu ka jing penjot ka mariang ha ka keteng jonggori ka par bat ki don chibon ba ki jinge ba ki mat mereka por kam syak bangan batai lut yaki hakani kapor kumta ni kintu yaki pai ba nong shong snong ki badan ya ke jingkit kli nakamta kala shai kala shisin kaloi jagari baga jai benriu bakini shim bentalam batni kong ka party hakani ka jingiaid paidbah kabanon ka khubor ka shai bat ka baklan syaka sarkar bangin ong katu kalapiang ka sarkar ka diban sangi mator yakini kul kom trekam kibalong persya ya ka jing bit ka jing biang ka jing mentoy jong tribal o try jaka ni don kam ban yeng tli ka wei kum ka chat riu ban pynpaw ya ka ni ka jing slow ko jang kuble shibon